Paralok Nongpoh, phi jynjar um ha ïing, ha dukan, ne ha jaka trei jong phi, phone sha Karo Water Supply. Ngin pynpoi ka um kaba khuid, kaba bang bad kaba shngiam. Phone ha u number 8787400673. Phone se phi pynpoi ba i, ha jing phi ma, dukan phi ma, jaka trei phi ma, pynpoi beit i se. Ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingtreikam ka seng VPP ha Umroi constituency ha Ri Bhoi District. Ki nongïalam kiba la pynïasoh ïa lade sha ka seng VPP da ka jingthmu ban kyrshan ïa u kyrtong kane ka party na Umroi, kata ïa u Bah Isynei Ïing. Ha ka 30 tarik u Nohprah 2024, ki la ïalum lang ban jied ïa ki nongkitkam na kane ka constituency, kaba la long kum shi bynta ban ïaphiah ïa ki kam na ka bynta ban pynjop ïa u kyrtong ka party, u Bah Isynei Ïing. Kine ki nongïalam ki kynthup ruh ïa u MDC barim kane ka constituency, u Dr. Fabian Lyngdoh, nangta kiwei kiwei ki nongïalam kiba la bat ha la ki kyrdan treikam, kiba kynthup ïa u Bah C L Mashiring kum u President, u Bah Garland Dingsun kum u General Secretary, lem bad kiwei kiwei. Haba ai jingkren ki nongïalam ki la ong ba kane ka jingpynïasoh sha ka party VPP ka dei ka jingangnud ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid, kumba ka seng VPP ka don ïa ka nongrim ban ïeng bad ban ïada na ka bynta ka hok jong u paidbah bad ruh ban tei pynbha ïa ka imlang sahlang. Kaba long nongïalam na kane ka Umroi jong ngi. Kumta, ai ka jingshaniah ïa nga ïa kaba ngan trei hok ïa ka bynta kaba ki la pynshet. Bad ngi kyrmen ïa ka jingai jingkyrshan jong phi ba ngin poi sha ka thong. Bad ynda ngi ïa poi sha ka thong ruh, kam dei ba ngan shu trei tang malu mala, hynrei halor nalor ka jingïalam jong ka party bad ka dohnud kaba shlei ka jong nga, ngan trei ngan kit ïa ka kam kumba ki la pynshet. Bad nga kular ha khmat ka jong phi ruh, ka dei ka sien kaba nyngkong kaba ngin kynduh kumne, ngan ym shet shukor ïa phi iwei pa iwei. Lada ngi poi sha ka jingjop ruh, ngan ym shet shukor ïa u paidbah. Kumba nga ïeng na kane ka party, ngan pyndep haduh ba kut ïa kata ka kam kaba nga shim. Te ha kane ka por ka mynta nga kwah ruh ïa kaban kren, nga kwah ïa kaban pynshai sha phi ki nongkyrshan baroh. Ha i bor i barit jong nga, nga la pyrshang ïa kaban leit sha man ki shnong, ïa kaban kynduh ïa ki nongkyrshan kiba kwah ïa kaban kyrshan ïa ka party. Kumta katba nga leit sawdong jong Umroi constituency, nga ïohi bad nga ïohsngew ïa ka jingai mynsiem ka jong ki. Hynrei katba nang ïaid ha ki lynti, ka don ruh ka jingshah pynrem, ïa kata ngim lah ban don. Hynrei ka jingïakren kawei ha Mawpseng kaba nga leit ha ka taïew kaba leit, ka kyntien kiba ong ba, Bah Isynei phi dang khynnah palat. Te nga ong balei? Te ong namar ma nga ngam dei u briew ba don spah, 40 snem phi dang nang khynnah. Hynrei ha kiwei pat ki political party, 26 snem ki election, u la rangbah namar ba u bun ka pisa. Kata ka long ka mindset, ka rukom pyrkhat pyrthei jong ki paidbah. Hynrei ngi ong ba ngi wan sha kane, mynta ngi kwah ïa ka jingkylla. Kaei kata ka jingkylla ba ka nongrim ka kwah, ba ka party ka kwah? Kam dei eh tang ïa kaban jop election. Hynrei ka don ka thong ïa kaban ai ka jingkylla. Te haba ngi ïaid, ngi kynduh, ngi shem shibun ki jingeh. Teng teng tu ka sngi, kawei ka miet kaba nga leit hapoh Mawbri Mawlornai, ngam lah shuh ban set ki ummat. Ka nonghikai jong nga ka don hangne hajan, i Kong Berenika Lyngdoh. Nga hap ïaid marwei. Ki paralok kiba ha syndah jong nga, ki paralok kiba ngi im naduh mynshuwa. Hynrei ha kane ka kynti kaba mynta, nga khot nga ïawer ïa ki ban leit, nga ong ban ïaleit bad nga ban ïatrei kam party. Ym don uwei ruh ban trei. Dei namar kata ka daw, ha kane ka miet, ha kane ka shiteng sngi kaba mynta ruh nga dang mut ba kin sa duna ki nongwan. Hynrei khublei shihajar nguh ka jingpoi jong phi. Te kaei kaba nga mut pynwan dur ïa kaba nga ïathuh ïa phi mynne, tang na ka daw ba ki tip ba ka Voice of the People Party kam ym pynblin ban ïaleh da ka pisa. Ki kwah ban pynduh jait, ki kwah ban ai ka jingsynshar kaba khuid, ka jingsynshar kaba suba. Dei namar kata ka daw duna ki nongbud bad duna ki nongleit bad nga. Te ngam mut ban kynnoh ïa phi, ïa kiba don hangne, hynrei nga shu ïathuh ba ki paralok kiba ha syndah kiba ju leit wan kin treh ban leit. Bad haduh mynta ruh, wat ïa u number jong nga ruh ki la block. Te nga ong kam lei lei, hynrei haba nga wan hangne ha khmat jong phi nga ïohi ka dur phuh khmat samrkhie jong phi iwei pa iwei, kaba phi thrang phi sliang ïa ka ban ai ïa ka jingkyrshan ïa kane ka party Voice of the People Party bad khamtam ïa nga u candidate uba mih nangne hapoh Umroi. Te kitbok kitrwiang ïa kaba phi baroh phin ïoh hapdeng ka met kaba koit kaba khiah ïa kaba ngin ïa trei shitom ha la ki shnong ki shnong jong ngi ïa kaba ngin pynmih ïa kane kaba ngin pynïoh ïa ka jingjop ha kane ka MDC 2025. Ïa uta uba ïoh tiket. Te kane ka dei ka nuksa kaba bha bha ba une u samla rangbah u wanrah. Ai khublei ïa ki rangbah baroh ba don shadien bad shakhmat, ki longkmie, ki samla. Te ha ka dohnud bad ha ka mynsiem nga la don lypa bad ka VPP naduh ka MLA election. I Bah Ardent i la wan shisngi pura ha ïing jong nga bad utu u MLA jong ka Mawlai bad sa uwei u rangbah. Ngi la discuss jur bha. Te nga la ong ïa u kumne, ïa kaba mynta shisien nga dang bynnud ïa i Bah George. Te sngewbha wat pynthut ha Umroi constituency, ai ngin pynjop ïa u Bah George, te ngin ïa peit kaei ban jia shakhmat. Te wat buh candidate na Umroi, ngi ruh napoh napoh sha kiwei ki constituency kiba phi ngin ïa ai mynsiem ïa ki candidate jong phi. Te i la bat ïa kata ka kular, mo. Te nga la long u general secretary jong katu ka TMC. Ngam da ïeit than ïa kata ka TMC, hynrei nga kwah ban pynneh pynsah ïa u Bah George, ïa u phi. Te hynrei bapli mo ha ka bor. Balei ba u Bah George u rem? Ka daw ka long balei ba ka VPP ka mih. U Bah George u rem na ka daw jong kata kaba ban ïa ngi. Ngin pynkylla noh. Hyndai naduh ba sdang kane ka state ki nongïalam jong ngi ki dei kita kiba don bad ki paidbah. Kiba mon da u paidbah. Ym dei kita kiba don ha ka control jong kita ki high level. Te mynta ngi shah teh mraw ha ki high level. Ïa ki nongmihkhmat jong ngi la bat shkor, bat khmut, bat khmat da kita ki nongkhaïi, kita ki riewspah. Te ki mihkhmat ïa kito. Ym dei ïa nga ïa phi. Wat nga ruh nga ïathuh ïa phi, ha jingshisha nga la dei ban bteng kum u nongmihkhmat ha District Council. Ha ka por ba nga don hangtei kum chairman, 5 snem lynter ka District Council ka ïaid beit jai, ym don jingpynhap syiem, ym don jingpynkheiñ syiem, ym don jingkhaja. Hynrei hadien katu mih tang ki jingkulmar suda ha District Council. Te balei nga kynran da kaba sngewbha, nga ong haba lada phi ong ba yn pynïaid ïa ka kam da ka high level, ka mut da ka control jong kitu ki katto katne kiba ong ba dei ban don pisa katta katta, ba dei ban don pisa katta katta, te ong nga ngam don, te ba haba nga shong, nga shong noh mo. Te ngin lait na kane. Ka VPP nga la shaniah skhem ha u Bah Ardent ba da shisha ka jaitbynriew ka donkam ïa u nongïalam. Khlem nongïalam ka jaitbynriew shano shano kan ym poi. Balei ngi tlot? Namar ba ngim don u nongïalam ba khlaiñ bad ba ka ïoh ka kot jong ngi ka tlot. Ban wanrah ïa ka jingkylla na kaba bha sha kaba kham bha bad ban tynrong ïa kata dei ma nga bad ma phi. Ka jingkylla ka long ba lada ym dei ma nga, mano pat? Ngi hap ban buh ïa kata ka jingkylli. Lada ym dei ma ngi, mano pat? Ba kane ka dei ka kynti, kane ka dei ka por kaba ngin ai ïa ka jingïatreilang bad u candidate jong ka party khnang ba ngin ïoh ïa ka jingjop. Ngi pule mynshuwa, nga dei uwei na ki student hapoh Law College. Te ha ka por ba nga pule, bun bha ki politician ha ka por, kiba long ki ministers, kiba long ki MDC, ngi shong lang, nga peit ïa ki. Te ka pynlong pat ba ngi donkam ïa ki briew kiban shakri ïa ka imlang sahlang. Ka shu kut noh kumta. Hynrei ha u snem 2022, 23, haba wan kane ka party VPP, nga long uwei na ki nongpeit observer ïa ka jinglong jong kane ka party. Ka party kaba don shisha ïa ki nongïalam, kiba don shisha ïa ka jingskhem, kiba don ka jingïohi jngai, ka vision. Te ka pynlong ïa nga ban ïakynduh ïa i Doctor Ricky A J Syngkon. Namar ngi dei, i sah ha ka dong Block 6, nga sah ha ka dong Block 1. Te nga leit kynduh ïa i, nga ong nga long uwei u khynnah samla uban kloi beit ban ïa kyrshan ïa kane ka party. Nga kloi, sir. Nga kloi ban long kumta u nongïarap ïa kane ka party, nga i kum kata ka movement, kum kata kawei kaba mih ha kaban pynkylla ha kaba ïadei bad ka imlang sahlang bad ka synshar khadar. Nga ong ïa i, sir, hooid MDC ka la dei ban dei mynshem snem mo. 23 ka por, ong sir, lada phim pat don briew na Umroi, nga long kloi ban ïakhun ïa ka MDC. Hynrei lada phi la don briew bad lada ka party ki la don kiban pan tiket, nga kloi ban kyrshan ïano ïano ka party ka ibit. Nga buh shuwa ïa kiwei ha khmat. Nga kloi ban kyrshan. Hynrei ngi sngewtynnat pat, nga shu ïathuh khana ma kane khyndiat ba nga sngewtynnat pat ba ngi kynduh i hep i Sneihinge. Ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi ïa don ryngkat ha ka MP election bad iwei na ki khun samla rangbah jong ka Umroi constituency. Ngi ïohi ba i don shisha ïa ka mynsiem ban ïatrei, ban ïaktah, ban ïakit, ban ïabah. I ba la kit khia shisha. Mynstep la bad miet kit ïa ka kam ha kaban wanrah khamtam ha ki por na ka bynta ka MP election. Bad nga kwah ruh pynpaw ha kane ka por ïa kaei ba ka party ka la shim ïa ka decision lane ban shim ïa ka rai ban ai tiket ïa i hep i Sneihinge. Nga ong they have taken the right decision. Ki la shim ïa ka sienjam ban jied kaba dei eh. Te ha kane ka por ngin thap kti na bynta kaei ba ka party ka la rai. Bad haba ïadei pat ha kane ka sngi kaba ka jingkynduh lang ka jong ngi ha ka jingshisha, i hep i phone ïa nga mynta sngi, ong ba don ka jingkynduh lang kaba khyndiat, nga mut tharai khyndiat 10, 15 ngut. Hynrei kumba nga la ong mynne, nga ngeit ba tang shu tip ba don ka jingïalang VPP, khlem kano kano ka, let's say, kata ka jingpyntip mo, ngi ïa mih khlem da ngi la pyllait ïa la ka jong ka sngi ka jong ngi namar ba nga ngeit phi don kajuh ka jingkyrmen kaba don ma nga. Ba kane ka dei ka sienjam ba kane ka party VPP ka mih. Nga lah ban ong ka dei ka revolution, kaba ka dei ka timing ka jong U Blei ban wanrah ïa ka imlang sahlang. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961673.